Khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ki nongïalam jong ka Hynñiewtrep Youth Council, West Khasi Hills District, ha ka 19 tarik u Naiwieng 2025, ki la leit ban ïakynduh biang ïa u Deputy Commissioner ka West Khasi Hills District, u Bah Garod L S N Dykes, ban bud dien biang ïa ki jingkular jong u halor ka result thungkam jong ka District Selection Committee. Katkum ka kyrwoh khubor na u President ka Seng Samla, u Bah Lumlang Kharsyiemlieh, u la ong ba ha ka jingïakynduh bad u Deputy Commissioner, ki la ïakren sani bha halor ki kam jong ka DSC, khamtam eh ban pynmih shuwa ïa ka result jong ki eksamin ba la dep ha shuwa ban phah thoh eksamin biang mynta u bnai Naiwieng. U President jong ka seng u la ïathuh ruh ba u DC u la ong ba ïa mynta ym pat lah ban pynmih noh ïa ki result namar ka jingthut ha ka technical team ba peit ïa ki kam jong ka DSC ha ki kam eksamin. Bad u DC u la pynpaw ïa ka jingkyrmen ba yn sa lah ban pyndep noh ha shuwa ka Christmas, bad ha kajuh ka por ïa ki kam ba shu thung contract basis officiating yn sa pynkut noh ha ka 30 tarik u Nohprah 2025. Halor kane ka seng ka la rai ban ap ïa ka jingkular jong u DC ha shuwa ka Christmas, bad lada kam urlong ka seng ka la byrngem ban pynkhreh da ka jingïakhih. Kine ki sngi kiba la dep ka jingïakynduh ka jong ngi 27 tarik October jong u snem 2005. Na ka liang jong ngi ngi la ïa 2015, 2025, ngi la ïakynduh ïa u DC, kaba na ka liang jong ngi ha katu ka 27 tarik October 2025, na ka liang jong u u la ong, u la kular ha ngi ba un pyndep shuwa ïa baroh ki jingdonkam khamtam ban pynmih shuwa ïa ka result ha kane ka exam kaba la dep ha shuwa ban thoh biang ïa kane ka exam ha kane ka sngi Saitjaiñ kaban wan, ha kaba ha kane ka sngi Saitjaiñ ban wan 22 bad 29 tarik jong une u bnai November. Hynrei hadien pat ba ngi la ïakynduh na ka liang jong ngi ba ngi i kane ka sngi Saitjaiñ ka la hajan hangne, hynrei haduh mynta kaba u DC um shym la pat pynmih ïa ka result kaba dei ka DSC. Te na ka liang jong ngi ngi la wan ïakynduh mynta ka janmiet. Bad na ka liang jong DC u la ïathuh ïa ngi ba ka jingslem ban pynmih ïa ka result DSC ka dei ha ba dei katto katne ha ba dei ka technical problem na ka liang jong ka office, ha ba dei ki company kiba ki ai na ka liang jong ki ha ba dei ka ban conduct ïa kine ki exam kiba pher pher. Te na ka liang jong ngi ngi la ïakren bad DC, bad DC u la ïakren shai ha khmat jong ngi, u ong ba na ka liang jong u ruh u kwah la ka jong mano mano ka jingkwah kynthup ïa kane ka exam kaban sa leh ha kane ka sngi Saitjaiñ kaban wan ha kane ka 22 bad ha ka 29 tarik jong November 2025. Te na ka liang jong u u la ong ba u kwah ïa kane la ka mano mano ban pyndep noh shuwa ka Christmas. Te na ka liang jong ngi ngi ap khmih lynti sa ïa kata, kata ka dei ka jingap khmih lynti jong ngi kaba khadduh eh na ka liang jong ngi ka seng. Bad lada kata kam urlong shuwa ka Christmas, na ka liang jong ngi kum ka seng ngin sa lum ïa baroh ki samla wad kam ba ngin ïakren kumno ngin leh halor kane ka DSC lada kam urlong kata ka jingïakren ha shuwa ka 25 tarik lane ha shuwa ka Christmas jong mynta u snem 2025. Bad na ka liang jong DC ruh u ong u la kren shai, bad na ka liang jong u ruh u ong ba un pynkut noh ha ka 30 tarik December 2025 ïa baroh ki contract basis ki officiate ha ki department kiba pher ba pher. Kumta na ka liang jong u u ong ba na ka liang jong u ruh u kwah ban pyndep noh shuwa ka Christmas shuwa khnang ba ha ka snem kaban wan kin wan ki nongtrei thymmai namar lada na ka liang ka office kam thung shuh ïa kine ki kam pynkut noh ïa ki contract basis kumjuh ruh ïa officiate. Te na ka liang jong ngi ngi la ïakynduh bad DC halor ki kam kiba bun, na ka liang jong u la ong ba ïa kine ki exam ym dei ban pyllait shisien pyllait, hynrei yn pyllait shuwa ïa kine ba la dep bad hadien kata yn sa pyllait sa ïa kine ba mynta bad ban leh ïa kiwei pat ki bynta ha ba dei katkum ka OM ha ba dei jong ka DSC. Te na ka liang jong ngi kum ka seng ngin ap khmih lynti ïa kata bad lada kata kam urlong ngin sa lum ïa baroh ki samla wad kam hadien ka Christmas lada kam urlong kane ka jingïakynduh ka jong ngi bad DC. Kita ka dei jingïakynduh na ka liang ngi ha ba dei ka DSC ka samla wad kam. Ngi kyrpad ruh ki samla wad kam kim dei ban tang ïa ban shu ïathuh ïa ngi tang ïa ki jingeh jong ki, hynrei ha u December lada kane kam urlong ngi kyrpad ba ngin ïakynduh lang khnang ba na ka liang jong ki ruh ngin ïoh kynduh ym markhmat jong ngi, ngin ïoh ban ïatai ïa ki jingeh khnang ba ngi ngin leh, ngin ïatrei lang namta kaba bha tam ha ba dei DSC. Kumba ngi ju i hi, ngi ju kren hi na liang ka HYC West Khasi Hills District, ngi kwah hi ba ka DSC kan long kaba khuid ba suba, ngi kwah ba ka DSC kan long kaba ym noh shiliang ïa ki samla wad kam. Te ngeit skhem ba kata ngin ïai bud dien khnang ba ki long kiei kiei baroh kin long kiba khuid ba suba ban ai mynsiem ïa ki samla wad kam jong ka West Khasi Hills District ka jong ngi.